Ki ong ka por ka ïa lyngba. Hooid, ka la shu thied ha nga mynta, ka nang ïa jam ha kata. Mat shu ki jingpule ha ïing kin wan ki jingkajia. Rim shang wat ïa ki kam ban kamai bun ïa ka pisa. Hooid, ngi don kam ka pisa, tang ba kynmaw pynlong wat klet. Wat bet ïa ka pisa, ban da dur ka respect, namar 90% ki briew ki trei ïa kaba kim kwah. 10% pat ki dei kita ki briew kiba ïa shah ka topi ha. Ban trei ki ban pat da kawei ka sap. Shawei ha thaw pyrthei ka jingduk ha ïing ban pynjam. Nga da sngewsih ban sngap ba ki briew ki ïakren ïa ka pai. Hana ki ong na ka jingthrang da lei lei ngin long kamai. Balei ki ong kumta namar hobby na ki ka la jah. Mynta ki long jingthaw ba im kiba shu beh ha ka spah. Ban lah pyntrei ki dreams ki dei ban ïaneh bad ki team. Ki briew ki fan ar shah ïa phi ynda ki tip behind the scene, yeah. Ki ban pynïeng phi ha ka jingduk ka jingpynbha lada phi im suk kawei pat jingeh kaba ki khun ki ma da ka longïing. Ba ki kwah ban kiew shaphrang ban phla ïa kata ki suki ha ka jingim phi hap phi sah bun sah hapoh jong ka thliew. Kumno phi thoh ïa pat shalor haba phi pyrshang ban kiew. Kumno phi ïoh lyrics phi thoh shiteng phi ïehnoh jingkieng kam pat kut phi hiar noh ha ka jingkwah brai jingkam kai mynta halo phi phi kynnoh. Announcement ka myntoi ba phin mong shi second shuwa ban ïap phi sngewbha na dong sha dong. Ba ka kit ruh ka la phi ai mei i pa balei ngam ong. Lada nga shlur tang ban kren dawa ani ka la urlong phi sa ong. Ka beh ba bun o u ka nga shong marwei ha ki khlaw kynja tang ba don ka sur ba ïa nga ka pyrta. Phin trei te ka mut phin sa ba phi share ta phi dei uwei, phi dei uwei, phi dei uwei na ki kai tong ban kiew shaphrang phi dei uwei, phi dei uwei, phi dei uwei na ki kai tong ban kiew shaphrang. Check. Khublei shibun. To, sa kawei last, kane ka dei kaba khadduh, te kaba ïadei bad ka por, ngi dei ban nang ban sngewthuh ban pynïaid ha kano ka rukom namar shisien ba ngi la leh kam kai ka mut ka por kan ym ap ïa ngi. Let's go. Check. Yeah. Katba nga nang ïaid, kata ka nang slem, katba nga nang wad, kata ka nang shem, kata ka pynthei, kata ka nang jem, kata ka pynthei, kata ka nang jem, nga thrang ba kan jop, katba nga la rem, ma phi ba kan kloi, kata ka nang shem, na ei ka sdang, kata ka nang pen, ka dur kaba bha, mynta ka la shem. Hey. Trei haduh ban da thait kyrwat, haduh ban da lait kyrdem, haduh ban da pait misep, haduh ban da shet ka wait ka kti ban ïoh mait ka ktien, haduh ban ïa dait ka shrut, haduh ban da sngaid ïa lait ka kur bad ka jait, hiar dor ri kait baroh u pa ïa sien mano bad pyndait ka por ka long ba kordor shongshit bad long dait bun shisien la ïaid shakhmat la long shngir shangin ka nong ban tuid kular sa sik la nguid ka ta phi jam ka ta phi nang ka tien ka shong ka wan shong phi leh ka ta ri buteng ba leh hadien. Shong bun shi style kumno kamai kamai ka hok ka por kan batai leh ïa ki bynta kan leh ki jaka la ka jong samla jingduk jingshai ka por ban ïa kmen ka por ban sngewsih ka por ban ïa bam ka por ban ïa dih ka por ban ïa leh ka por ban ïa mih ka por ban ïa khih ka ta ki sumbang ka ta ki la best ka style jong kiwei ha phi ka reflex shisien ba la jun ba la jia text na dong sha dong baroh ki la klet ka por na tyngkai na bynta la shai lawei la jong na thang na tyrnai ka ta ki jong ha dei ki ïa lehkai ka pat ha la dei ki ka ta jingmai ka ta ka nang ïaid ka ta ka nang slem ka ta ka nang wad ka ta ka nang shem ka ta ka pyneh ka ta ka nang jem ka ta ka pynpeit ka ta ka nang jem ma jong ka jong ka ta ka la rem ma kmie ba kan kloi ka ta ka nang slem ha i ka sang ha ba ka nang pen ka jong ka ba pha ka ta ka la jingem. Lum kiew la dap shi dem ha ka jingkiew ha la ïing sem ha ka kiew ïa la ka tyrpeng jingpang ka ta ka ban sa dem jingpang ka jingñiun man u ban khem kiwei ka sngewthuh ïa ngam sngewlem ka bang ka pynroh ïa nga ki pynñiam ka bang ka da khroh ïa nga ki kyrdem. Check, check, check. Ka madan, don lai ngut ki nongïaleh. I ba khlaiñ ne ba suki, ha la ka bor u ïai mareh. Nga ruh hi ha ju ngam neh, kan sei ka bor katba nga don. Ai kan long katba ka long, inspiration na u second. Man ki second ki minute. Ka jingim nga shah jingim, u khatar bor phi dei ka jing. Lada phi lap phi sa ha ïit phi dei u rapper ne u ei. Ïa la ka bor phi shu san slem nga busy dar ko phi, phi pat busy ka jing ha la shadem. Ka pap ka len ka lar ben phi at shu play phi yu tlen ban tur shaphrang phi pat push ken da boy mat trak phi ri ha ben. Ka yu sa ko sa ha shen. Da shi kim tien pat yu tren duwai u dei ka teng u pa u kun mynsiem ba ko jamen ka bor ka la ïaid. Ka bor ka nang ap ïa phi, ka bor ka la ïai ka jur, ka bor ka nang wan ba jia ko jat jong phi, kumno phin shu ong phim lah. Haba jingtrei shitom ka paw phi, kim jing ki sa wan da la shim kulam da la pam da la thoh hapoh ko phi. Ka bor ka la ïai, ka bor ka nang ap ïa phi, ka bor ka la ïai ka jur, ka bor ka nang wan ba jia ko jat jong phi. Ka bor ka la ïai, ka bor ka nang ap ïa phi, ka bor ka la ïai ka jur, ka bor ka nang wan ba jia ko jat jong phi. Shisien khublei shibun ïa phi baroh.